ki Paidbah ki bayat bayeng menta ka sngi ha ka por Shiteng sngi ki lai shu pet Lyngngoh ye ka jing hap jang kawi ka taxi ka badan new number ML0 san Henry ha Shiteng Ranab Lum ha pedeng umpling bat Ishyrwat ha Shillong. Kitu ki bayat pet ye kini ki loong ba imat kini kala jana do hindin kami. Ha ka jing le jingo na jan ye kini ka jing ja shim la yo ikinu ki dak kishin baladon ka jing men saw briu. Kini ka kali kala them na ka daw jang ka jing hap jang ka. Hapo jang ini ke taksi don uwe bumper kali bat ke we ke jaket sni. Don na pedeng jang itu ki belayu iya ke ni ke jing hap jang taksi ki loong bagi kwa ban hiar dalade ban pet ye ke ni ke jing ja balik si yo don ki ba mensau. Henry Hadin bikila tip ba don menu ha ke tei ke jaka kila shuhun no bat ya no la ka jong kalenti.